Kanigare ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki ba kongsan jong ka khubor menta ka step. Lamkhmat Umantri Rangba Dut Narendra Modi ya ka jingrakhe ya ka International Yoga Day na Red Road Kolkata nen ka singi. Ka Sarkar Meghalaya kalapan jingerap na Umantri Katnat Yadari Rajnath Singh na kabanta banchna ya ka surok kaban penyaso ya ka Ranikor ha Southwest Khasi Hills Sharata Chera. Kabor Sanshar jong ka District East Khasi Hills kala hukum ban khang ya ka surok Shillong Dauki na do narom light lingkot hadin baladon ka jingtua khandau ka bajur ka balapan dukot ya ka wei ka banta jong ka tai ka surok ba. Bat ha ka lumpung yele kai hockey ka India kala yo khor ya ka nam la do ha ka FIH Women's Nations Cup hadin bakala penliem ya ka New Zealand da Arla North ha ka final ka balalong ha Auckland henin kasngi. Ki khubor ke babnya. Henden gasngi ka 8 tarik ubnai jeliu la rakhe ya ka International Yoga Day ka bakhat ar ha ka lengari India rengkat bat ka perthai hi barok kawai. Ka phang pedeng jong ka nikasngi kerpang menta usnam kalong Yoga for Healthy Aging ka bakadau ya ka jingdan kam ban shim ya ka yoga kum ka jingkilan met ban le barok shi jing im ban yo ya ka met ka bakoi bakhia kat nang san karta. Umantri Rangba Dut Narendra Modi ulai alam ya ka jingrakhe ya ka International Yoga Day na Red Road Kolkata hakaba layas nok tilang daki hajar ngot ki ba ki berale ya ka tai ka rukom kilan met men step. Habakran ha ka nikasngi u Modi ula ong baka yoga kamdai tang ka jingkilan met ka balabu kerpang tang ya ka nu ka harta. Hendrai ka dai ka rukom ban pen pau ya ka ai ka bangis ngau ha ka mensiam. Ula ong baka thong jongi ka dai ban long kiba jammet hakarta ka ba sau phau banni ka ba julong hakarta ka ba ar phau snam bat banlong kiba kham khlain bor hakarta ka ba san phau snam banni ka ba ngi julong hakarta ka ba lai phau snam. Umantri Katnat Yadari Rajnath Singh ulayas no akti lang bat ki bor sipai lambat ki ofisar na kajala hakaban rakhe ya ka International Yoga Day ha Eastern Air Command ha Shillong hanin kasngi da ka ba yashim benta ha ka jingle yoga lang bat ki pai ba. Lasan ran ya u da Umantri Rangba Conrad K Sangma lambat ukhli jong ka Air Force u Air Chief Marshal AP Singh. Habakran bagi nong pathai khubor Umantri Rangba Conrad K Sangma ula ai khublai ya Umantri Rangba Dut Narendra Modi ubala lam khmat ya ka jingrakhe ya ka International Yoga Day bat ula pen pauru ya ka jingsngongu ya Umantri ki kam yadari ubala wan baneshim benta kerpang hakani ka program kabala long ha Shillong. Usangma ula kedau ya kijing mentoi jang ka yoga da ka babatai ba kalong ka jingkilan met ka ba pensting bat penjam ya ka met bat ka bawanra ya ka jing kwat jingkhia ka ba pura ula penslori ki pai ba khamtam ki samla ban penlong ya ka yoga kom ka jingkilan met ha ka jing embaman kasngi hadian ka ne ka program Umantri Rangba ka jela bat Umantri ki kam yadari kila yo ban ya phaliu jing mot halor bun ki project snai ki jing tai ba kongsan ki ba don kam ya ka jing trailang nakal yang ki bor sipai bat katnat yadari jongka sarkar pedeng Hagawai pat ka program la rakhe ya ka International Yoga Day ha Lok Bhavan Shillong hanen kasngi hakabaki khot jongka National Cadet Corps Group Shillong kila yashim benta da ka jing shirhem u Additional Chief Secretary Shaulat ka Meghalaya u HC Chaudhary ula long u kongsan hakatai ka program. Ka Sarkar Meghalaya kalapan jingerap na Umantri Katnat Yadari Rajnath Singh na kabenta banchna ya kasurok kabapenyaso ya Ranikor ha Southwest Khasi Hills Sharata Chera kabadan ha Khaput jong ka Barak Valley ha Assam. Ka Sarkar jela kala kerpat ru ya ka Sarkar Pedeng ban penbena ya ka ni kasurok bala terwa kom kasurok kabakongsan na kabenta ka jing penyaso bat ka jing shngai jong kari. Ya kani ka jing terwa lara da Umantri Rangba Conrad K Sangma ha ka jing ya kendu jong u bat Umantri Katnat Yadari henen kasngi. U Sangma ulaong balada yo banchna ya kani ka surok kan pendap ya ka benta ka badang duna ban penyaso ya ka Ranikor Sharata Chera bat la ban penyaso pat ya ka bat ka surok ka bana Ranikor Shadalu lengba ka surok ba NH Arspa khat nyau NH Sispa arpo nyau bi bat ka jingking Phulbari Dhubri ka ban poi hakabakhat do Shah Silchar. Umantri Rangba ula penpau bakani ka project kalong ka bakongsan bah omtang na kabenta ka jingkiyo ka yo kakot bat kali kawan jong kipat ba hendrai kalong ka bakongsan bah na kabenta ka jing songsngan halenter ki jaka khaput ka India bat Bangladesh. Katkum ka jing thu jong Umantri Rangba Rajnath Singh ula pediang ya kani ka jing terwa bat ula kular ba unsa bishar benya yaka. Kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam Shafi ya ka khubor.
Naga station jong ka Akashvani Shillong inya peteng biang bat ki khubor ki badangsa. Ka Borsenshar jong ka district East Khasi Hills kala hukum ban khang ya ka surok da Shillong Shadauki nadu narum light lingkot hadien bakaladan ka jingtua khandau ka bajur ka bala pendukut ya ka wei ka benta jong ka tai ka surok ba. Ha ka hukum bala penmi pai ba u deputy commissioner ka East Khasi Hills u Abilash Baranwal u laong bakani ka jingtua khandau marsen light ka shnong light lingkot kala pendukut sendani ka surok ka balakta ya ka kawan Shadauki bat ki jaka ba markhap. Keyboard penyak jongka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL kiliat hu ya ka Borsenshar district ba ka jing maramot ya ka tai ka surok kan shim bun sngi kumta la kan tui kinong jong kai perthai bat ki pai ba ban nam ya shu leng ba ka tai ka surok hendrai ban ya no nakalanti leng ba ka sobar lane leng ba ka amlarem la kan tui kinong let jinglet banda puson bhaya ka jinglet shwa ka sngi ban let namar ba ka por ya lenti kan khamjalan bat kumjuru ban buat iki jing batai jong ki pulit ki traffic bat ki nong trai ka NHIDCL ki badon halenter ka lenti la kan turu iki nong song snong ban up iki jing batai jong katnat ka bakhmi ya ka long kaman jong ka sin beneng namar ka jing hap slap ka bajor ha ka than ka bala ban bu jing mashu shu na ka jing tua khandau ki pat ba ki la ban phone ha un number iwar na ka benta kanu ka jing arab ka bakerki la ong ka Borsenshar district. Ulap ba ubajur ulat her hakikat tu kat ni gibenta jong ka jela hakaba ka mausan ram kala yo priang ya uslap ubasan spa laipo milimeter haki arpusau hadu sahu prakanta balala kat kum ka jingya thu jong ka tnat ka bakhmi ya ka long ka man jong ka soin beneng ka IMD ki start ki bakhmi ya ka jinglong jingman ka soin beneng kliat hu ba uslap uba ka mausan ram ka yo ha ka shimit uyarengkat ba uslap uba ka Jodhpur lani ka Bikaner ka yo ha ki henriu benai kani ka tnat ka thu ru ba ka jing thau slap ka badon ha RKM sora kala pen I bala yo priang ya uslap uba jor hadu sauspa nyau pau milimeter kat ba ka mau kurwat kala yo jing thau ba uslap ubahap uladon laispa khandai pau milimeter haba phai chaka jing pentip leng lupa na ka liang jong katnat IMD le thu ba kala bandon ka jing hap slap ka bajur ha keleng ka Meghalaya bat Assam hadu ka ar punyo tarik menta ubnai ka jing hap slap ka bajur kala bandon ru ha Arunachal Pradesh bat Sub Himalayan West Bengal bat Sikkim Lakhmi lenti bandon ka jing ther uslap ubajur ha ki sansngi ki banwan ha Andhra Pradesh Bihar Karnataka Kerala Mahe Konkan Goa Lakshadweep Nagaland Manipur Mizoram Tripura, Odisha, Tamil Nadu, Puducherry, Karaikanal, bat Telangana. Ha ka lumpung yele kai hockey ka India kala okhur ya ka nam ladu ha ka FIH Women's Nations Cup hadian bakala penlim ya ka New Zealand da ar la not ha ka final ka balong lalong ha Auckland hinin kasngi da ka ni ka jingjob ka India menta kala yo rung sha ka lumpung FIH Pro League ka Navneet Kaur kala yo thap ya ka kul ka baningkong kat ba ka Sunelita Topu kala yo thap ya ka kul ka ba ar na ka banta ka India ka Lalram Siami kala yo ka khusnam player of the match ha ka jinga kun final kat ba ka Deepika na India bat ka Ashley Sessa jong ka USA kala yo ra lang ya ka khusnam top scorer kani kadi kasian ka baar ba ka India kala yo ya ka nam la du ha kani ka lempung hadin ba kala job kum kala du ha usnam arhajar arpuar ha ka be dei ba kani ka jingjob o menteri rang ba du Narendra Modi ula ai khuble ki thayale akai kari bar ulai ro ya ka jingele akai bha jongki ban yo ya ka nam la du ha ka FIFA World Cup kabla long hanin ka miet bat menta ka step ka Spain kala jok persya ya ka Saudi Arabia da saw la non ka jinga khun ha preng ka Belgium bat ka Iran kala kot ha ka jinga khat ha ka baklem dan kanu ka team kabla yo ban tap cool bat ka jinga khun ha preng ka Uruguay bat ka Cabo Verde ru kala kot ha ka jinga khat ha ka bakini ki team baro ar kala yo tap mar ar cool bat ka tungina poisha ka bakut jong ka khubor kabla wan chapina ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ngi so bat ka Akashvani Delhi na ka banta ka khubor ka tin hindi ka ban bud khubor ka tin pareng haka por prakasan minute kane kare ka Akashvani Shillong snow baban ab hi khubor na Delhi